ya yang kene kene ra lang kita belum nak tak pengen aja ni orang dan ane bume kati nak den kamla sana oi nak den tan kane kati nak den hawi api đây đấy hấp đến trong cái lockdown ban giờ đại ya jing sap reng jong khnyang jing pang corona kabla pen khim khai pat ya ka lek kawan ka tre ga ta jong ki prio habaro satlak jong ka perthei kham tam e kabla ta jor ya kinong blas ni bari kilong yeng ba im da ba shutre kendoi jak po Henry kabla kham susi shishu pat hakum kane ka por kalong badai tar hakamit kharoi tarik uyayong jong usnem arhajar arfo kata hakapor khandai steng ai menmien hakaba kamit ke bajur eriong pha kawai na kilong yeng hakasnong so kondu ka bahap hapo ka than khat arsnong hi masora kalamat ka jingja plu ding hakaba ka yeng jongki kala ing khong khat bat ubasau naki nyongut sipara jongki khon jongki ubalayo khat saus nem karta ulasha bamlang hakani ka jingklang state jong gading habaya kren bar kik me kik pa jong ka yeng iba phaj phanbu badi kong sebun po nong kilaya thu watla na kaliang jong ki kila perta chingarap naki marjan marpa Henry namar jong ka eryong ka bajur e jong kamien kading kalabam stand kumta kimla le e shu nakaliang jong kinong snong ki parlok parajor ki bahayeng bahasem berkisnong bamarjan kilaya be ngulem lang nakabenta jong kani kalong yeng kabasem lanan sngosi hadu kata-kata banyo sngo yakum kani ka jingja sem lanan khamtam e ya ka than khat arsnong hi barokoi Henry nakaliang jong kana demu channel kabu ya ka jingkit bok ket royang ha ublay nong bu nong thao ya kan ni kalong yeng baka ei ka balaja to ngin shania ha ka jing pnia jong ublay bat kum kan ni ka jingja sa hisin pat kan man jesu bat sngo pha na kaliang jong kana the new channel ya ki bayo sngo ya kan ni ka jingja sham lanot kin ya bu tilang ya kan ni kalong yeng ha ka jing duai